bring happiness and prosperity to each and every one of you. Kajing lehniam Behdeiñkhlam jong Seiñ Raij Tuber kabade kajing lehniam ka behe tam hari lum jaintia kabalas dang nadu ka khat khandai tarik kalukut no mentai ka sngi ha ka kanhoi ka risa badha kajing ipu iping ha ka lympung ha Ait-nar ha Shnong Tuber ka mai Shnong lawan man sakhilang documentary ka sarkar jela bagun thup ya uba kermen chela uba renik tan lang do tongkhar lembar kiri rang ba bagun thup ya UCM ka Giant Hills Autonomous District Council uba Thombo Shiwat u Deputy CMJHADC uba Latkir Mbai uba Justin Khar MLA Barim uba Nelang Lengdo u Deputy Commissioner ka East Giant Hills District u Abilash Banarwal ki ADC pat kiwe hakani ke lympung ki lapoi hadu henreu pusan tli ki rod nagi Shnong baper ki bahap apo jong ka Seiñ Raij Tuber ki bala bu ru ya ki kintin pira ki basong sbai bat ki badon jingmot la sakhi ru maha ke jingya bo bhang hapdeng ka phangneng bat ka phangwa ka phangneng ka la job pasha ya ka phangwa katkum ke jingai la ong ba ka jingjop ka phangneng ka pani ya ka dang ba ka don ka bha ka miat bat ka suk ka sain habakren kum ukong san umentri ka sarkar jela uba renik tan lang do tongkhar ula ai ka jing ai khuble Behdeiñkhlam basuk bakmen yaki pai ba jong ka Raij Tuber ula ong ru ba ka jaj benriu ka la job shishai ka khlam covid khat khandai kabloan ban le don bor hakini ki snem balale ha uni usnem araja arfar ngila job e ka khlam kumta ka ne ka long ka Behdeiñkhlam ka bodon burom ula banram kumba julong man usnem bahadin ki jing lehniam ki bela dep ban pendep lut ya ka knya ka kriam khamtam ka knya ban be she jingai ya ka khlam ka pang ka shitam kumta la pan kut ya ka lympung da ka jing lech bread ya ki rong harangkat ka jing knhoi ka risa bat ka shat ka kemen Ibu buat kita di sanction di tayo kita biar